Toning kong ngisobha ban aingu yo blay balala ban penlong yang kumne kumbangila ban long bat bangila pat ban poi hakani kaying kabakentang ka jong u nakabenta bangin syakri pendon burom yo u bat nakaliang jong ka jingeseng samla balang presbyterian nongjri ka priang sobha ya phi ki khun samla ki long kmi ki long kpa bat ki hep ki barin ki priang sobha ki nong sharai jong ka balang ya ki dekhot jong ka komiti balang ki balaju senran ya ka jingseng samla nakapor syakapor ban yakit ya ba ya tenrong lang ya ki khun samla la ha kanu ka benta ka ba ki khun samla ki jurak he ya ki program ki ba pher hakane kapor ka ba menta nakaliang jong ka jingseng samla balang presbyterian nongjri ka don ka program ka ba kala penbej ka kata ka singing festival but yakhot ngiwer ya phi kum ka balang bro ka wei ba pin so bha ban ya don bentalang bat ngi na ka benta ban ai men sem ki khun samla ba kan penlong ka ne program ka jongi ka ba job ngi don ru hang ni ya singing festival conductor jongi master je marngar ngi priang so bha ya phi ru na ka benta ka por ka ba koridor ka jong phi na ka benta ka ne ka program ba pin shim ba pin pen ya ka ne ka program ko jong jingseng samla kani ka janmit ka ba menta bat kani ka por shwa ba ka singing festival ka jongi kan ya shaprang ngan pen sngo hapi ya ka tien ka jong ublei ka ba phila ban shem nakasam kalenong ka ba shispa khat phra bat ka khot ka ba arpun riu ki kentin ki ba ong kumne long balakir khu ya uta bawan hakakir teng utrai ngelakir khu ya phi nakaying utrai ulong ublei bat la ai ka jingshai hangi to te ya ka jingknya dakitelai haki reng kaduan ken melong ublei jonga bat ngan aingu ya melong ublei jonga ngan penkrau ya to aingu ha utrai namar ulong ubabha namar jing isen e jong u kane junom tongin pendam kijing duai au blei kupa jongi ba habneng ngiwan ban aingu ya me try hani kapor ka bamenta hoi try mel isnei bandon rengkat bat ngi hakisngi ki por baro ki blalek no shadien gejing im gejongi ngikerpat ya me try ba menso isnei bandon rengkat bat ngi hakisngi ki por baro gejing im jongi sla jong ni ka perthei ngi try ba ni ka perthei kadap de gejing sniu gejing le bat kijing bat ki jing sniu ki bau bomman uju ap yangi bat ki khun samla ki jongme nakadiang bat nakamon hoi try bun sien ngi penso si yame lengba ki kam ki bangi le lengba ki tien ki bangi kren bat kumju ru ki jingmut ki jing perkhat ki jongi hen rei try ngi kerpat yame ba men sngo isnei ban map yangi bat ba men yalam yangi nakapor syakapor bengin la ban im hajan jongme bat bengin la ru ban le ekamon ka bakhot jongme isnei ban don rengkat atrai bat ki khun samla jong ka balang habaki don ka benta ka bakraw na ka benta ki program ki jongki ki bapher hoi trying kerpat akhmat jongme wat ino yaki bat yak program na do basdang hadu bawai jongka tu isnei bandang yalam lenti mame yaki yak jinglong samla ka jongki begila ban sno bat ban IT hame bat tang hame isnei bandon rengkat bat ngi leng baki sngi ki por ki badang sa ka jingim ka jongi menta bat la kertaru amen. Ikong chairperson bapniat ikenika jing syakri kijing mane kijing ublei hagri janmit ke bamenta ki temen besan ki dekhot jangka komiti balang ki perlok samla kenthe bat senrang lembat ki hep ki baret ki biju krisyan bat ki biju senran ya kijing seng samla kijungi nakapor syakapor kijing kublei nakalang junga kalongi kijing seng samla hi barok kawai kabla ibit ya keban ai kini kebenta bat ban penlong ru ikini ke janmet kum kawe nagi program ki bakerpang bagi jiseng samla kali ban penbaik kerpang abu kum kini ke janmet ban penlong ya kini ke singing festival ngisngom penpau ke jisungu yo blei boblei lo penla ya ke jiseng samla ke jungi bat kum juru bang yo ban bubaik bu renti ya ki kun samla ki badoni ke benta ya ke ban sam ya ke kubor ke kitin ke jong blai hagi benta ba pher hagi penbej jong jing sang samla tegni ke por kenang ba ke por kanam slam gini ya syekmat syafrang ya ke ni ke benta ya ke bagi jing sang samla hi kelabu ya ke ban pendep
ia kini kebenta kebakrau kebakentang hagni kejanmet kebamenta kendiat aswa bingini apoi syakini kinong isim benta kendiat kumban lampang ia kini ka sing festival baro ngisngutu nadu ki jeseng samla ki district ki presbytery ki synod bat kumta terter ilaju penlong ia kum kini ki jeseng nginget ba baro ngisngutu bat ngimda don kame ya kaban batai bar pensyai nrei tang kum kejing tip lang ke sngutu lang ke jongi ki kun samla ki long kemi ki long kepabat ka balang hi bar ko we kejing mut jong ke sing festival ka long bangi khot nge wer ya phi ke janmet bin penlong ni ke program kum kejing khawai jingruai ke bangi ong tingi skam boblen kurku ya ki bashim menta baro bad ki basyong ban sengap ya kene kebenta ke bakum kejing sang samla ngiau ban pendap agre ke janmet ke pementa tegre ke janmet ngidon ya kini kinong simenta kita kilong ngidon hadu santli ki item ke beningkong ngidon ni ke solo artli ke duet artli bat ke trayo ke we bar ke janmet ke pementa aswa bingin yo sngow ya ke solo bat ke we bat ke duet ngini sngow ke solo na imis presdalin Krisian but keduet na Mrs. Balaay yang lin lapang but i Miss Hasina Karkarang. Dia syai ke bengini sngow gini ki artli ginong ki item na ginong simenta. Tu gini sno ke bani simenta lang gijurai bat ngi naga cross ke naga kot jiruai hi ke nambar ke ba khatnreu. Pinlong yang atrai Jingim kum jingruai kaban yai pensawaku borkadingna syayang atrai banlong kum jingruai kaban yai sawahadu ala kerta batri suban syongken akadonu jonga ulaya donut snosi ban pen sobha syayang atrai banlong kum jingruai kaban yai pensawaku borkadingna bati suban syongken akadonu jonga umlaya donut snosi ban pen sobha syayang atrai banlong kum jingruai kaban yai pensawaku borkadingna
trong kỳ nong bò vai tăng hà mình in snow nên ai đi bao nhiêu lòng kỳ nong cho Dien la tho la nang pendem der shi der malakasmi ni yo snow jing ja kaleng ka birthday o kat no ngi snow sher ke wat ban ri om don ja ka de tang ha ka ke jing i snei u ble Open crane o glory, open crane o glory, si jing wan u try Jesu la nang hajan. Open crane o glory, open crane o glory, si jing wan u try Jesu la nang hajan. Sneaky porky nang yai stand Try un one no sharper pay Un one show no nari cloud Basher K Dong in pen crate lemon tie Yo yangi un sakin tie Sharak day ban me aba un wa Open crane o glory, open crane o glory, si jing wan u try Jesu la nang hajan. Open crane o glory, open crane o glory, si jing wan u try Jesu la nang hajan. Jing pala kan long haba Jesu un wan rong gi jing snow si ku slai ba ro la wai gi bla siu spa jong u try da gi jing tem kin ya rai hang tan in shong suk jiu nom ba lu try Open crane o glory, open crane o glory, si jing wan u try Jesu la nang hajan. Open crane o glory, open crane o glory, si jing wan u try Jesu la nang hajan. Open crane o glory, open crane o glory, si jing wan u try Jesu la nang hajan.
Jing wan u try Giêsu là nang ha jan. Ngi penpau gijing ai kublai yegini artli ki item ki belapan sengo hapreng ju ni kubor leng bagi sur jing ruai ki jongki kajing kublai ka long ya imis pres jalin krisian belapan sengo hi kubor ka kring ki jong blai bangi kumgi kun ki jong blai ngina ban pai shautrai hagipor baro jong gijing im ka jongi doblai ki jing sukun kerku ya imis pres jalin krisian bedang la ya ka ban sam ke kubor juga gospel lembagi sur jingruai hagi por baro kibrangsa kumjuru ikeduet na imisis bala ai biang lin lapang bar imis hasina karkerang doble ki jingsuk un kerku ikineru ke penken mau hangi syapang bangi kum ki kun ki jong blai nginang ban penkre ela ka jong ki jingem habangi don hasla junik perthai namangi sngutu ba sisin gasngi baro ki breu ke emagrik perthai bat ki bangit ki jong ublai ngi don artli ki bangi habban ya kata ka wei bangin le syaka beneng kata ka hima ka ublai la penkre na ka jingem ka jongi bat ka wei pat syaka dujok ding ka syir khai kumta ka khot ka wering ki jing ruai bangin nang bat penkre ela ka jong ka jingem ka jongi toblen kerkhu ki artli ki item bat kumju ki kun samla kal pen sengoh preng jongi ya ki kubor jongga gospel yang bagi sur ki jing ruai tegni ke por komenta ngidon salai tri ki item kata ke trayo ke baon ruai da master J Bires Marangar imis melody mali bat imis Belsheba lapang bat on kaban but nang ta kalong ka duet nai master Calbreston mali bat imis inri sisya Krisian bat kabakaddu kabalai kabakaddu kalang ka solo nai master Jesse Marangar tekum kejing penkre bengini sengo kini gilai tri item kini ka janmit komenta tungini alai lang bani simata sakawe pat ke jiruai naga kot jiruai keba laispa nripura Putra Yesus đang hamil là xem chính suốt chính quen sharum shane gawan lasne đang hamil ngala shen đang uji su bala penhon ya kamen sim jonga jingi jingim jingmen babrau jisu me ai hanga jing suk jing ja lawa ya me bun singa len in ban jing it jong me atrai yang akan sem lenden tangu Jisu bala penhun ya kamen sim jonga jingi jingim jingmen bakrang Jisu me ai hanga di kapen dengan ladi jing siang kila mendu yewe kila galap bersyang kim yarape eiru dangu Jisu balap penhun ya kamen sim jonga jingi
maju banjing snow bape yakin daya mitra aduh jingai bajombe yang apelong emai tangu jisu balang belu ya kamengsin jonga jingi jingi jingken barang jisu me ai tengah jisu me ai tengah. Lapun singa persyang ban pai kik machu play nasul tu bangam layeng klem kabor jong uplay. Jingkit bang yang awan bread
Em sam la để ca jing em ham ba dan thma min sim ki jot ai tang ha jing snow ba om dan shu ban kin mau ya la u nong thao kin jri ka pom ni sha tem rao ka kam jong u trai ka la nang sa shra min ta ban trai no por ka khot ya pi ya nga ya gospel ban ya la yu jisu ngin pla ba ulong nong pin em jong pi jong nga tungin ket ya ning kor kat badang sang la kat baki ter bengki dang e dang klan kumpuk ningen her ngin om skol wat ban shakri yu try ngim ban skol thai Ki sam la Kristan tungin long kanuksa dakik tien bat ki kam min shakri yu try wat shaban iben jing long sam la jong yi but try un bishar but I nong yang yi tungin ket ya ning kor kat badan sam la kat baki ter bengki dang e dang klan kumpuk ningen her ngin om skol wat ban shakri yu try ngim ban skol thai Apring kiji e babun Bayu dei van yai leng ba Chakrang to ai nhân nang tur Wadai nhân sa kut hangka tungin ket ya ling kor kat badang sam la kat baki ter bengki dang e dang klan kumpuk ningen her ngin om skol wat ban shakri yu try ngim ban skol thai tungin ket ya ling kor kat badan sam la Penimpela de Jisu utra unong penimpela yang mensim ngakaritngan ha umau siang baskem wa kajing penim ngasem long umau siang ba mensim kasngautngan nasirngil kendau ba terkong dajing ijubat bangan om yaj bakla datap niang ukdo yang
datap yang ukdo ye yang unon penimpelan de Jisu utrai pepat jing rem jonga ubah ura bangan yang joy bahau nganom ki bor pelahanga penmi ulong umau siang ba mình sim kas ngâu then na sương yêu kinh đầu ba terkong da jing yu ba bangan om yaj bakla da tap nyang ukdo yang da tap nyang ukdo ye yang hajai kup bapernai ya ungan yo i anda jing leit nang ni lawai jing perim bajanai jing it bapela ngan ruai hongan ya roshi ada ulang mau siang ba mình sim kas ngâu tiền na sương yêu khinh đầu ba terkong da jing yêu ba bangan om yaj bakla datap nyang ukdo yang datap nyang ukdo ye yang ngisungo kumen shibune kene janmit kabangiyo kumtu ban sngap salai teli gini kijirwai kumtu kabangi ngilade ban yo sngo iki kawe hadin kawe pat ngiyo sngo ya katrayo kabarapan ken mau hangi ya kijing wan pai bangin nang kumno ban hadin kabangi kijing kendu kijing kumki kun kijong blai ishibun ke kijing em kijongi kabaman kesngi but kabasngo tunat kalong baki don ki kun ki jong blai ki barang ken mau ban pai shau blai but ngej skam blai kurku ki kun samla ki pen sngo ki jong roi but kum juru ngio sngo ki duet nagi ki arngut ki kun samla kabakot kabayawerengi kum ki kun samla but kabalang hibar ko we bangilong kita kinong kit ya kelengkor ke jong utrai hagijing em kejongi kabaman manlagasngi bat kumjuru ika solo kebiyo sngo nai master Jesse Marngar ba penken mau hangi bau Jesu Kristus ulong mau siang bat kakut baskem hagijing em kejongi doble kijing suk un kerku ya gini ki lai teli kijing ki item ki bangiyo ban sngo ban sngap kini kepor kalolong sisya kijing kerku bat kijing ai ban simi kum ki kun samla kajing seng samla bat kabalang hibarok kawengangeng bagalong kajing kerku kabakrawengi tekni kapor kamunta kajing ai kublai kabakelum kalong ya baro santli ki item ke bangiyo ban sngo ban sngap kani kapor kadon sisya ka ya kajing mut ke kubor kajing per kawai na kawai pan hendrei kabakut jongka kalong na kabanta banyero ban penon burom ya blai balong no penim bai je jongi doble ki jingsuk unang kerku ya kinong isi menta baro bagi dangla ya kaban yo susu ya ki jing start ki jing sempang
Bariga sap kabau belai ula ai haki. Dau belai ke jingsuk unang kerku yagini gikun samla. Baru belai unang kerkuru yagi jingseng samla kejongihi baru kawai. Tegini ke janmit komenta. Ngin ya penkutno ya kenika program kejongi yagini ke singing festival kaba ke jingseng samla kejongi yo ban penlong kenika por. Ngangu yo belai ban ngai skam ba ke program kejongi kanam long kabale no ei Henry ngi skem ki iki baro kinlong kaban kiusaj syaga khat kijing snei kijong blai bat kan long ru kijing kerku kijing mentoy nak benta gitu kibias ngo bat ban sengap ya ki kubor jongga gospel leng bagi sur kijing ruai tegini ke por ko menta haswa ya kebangangan IT no ini ke benta hai kong chairperson ban ibayalam ya kijing seng kijang met tingini simentalang gijurai bekadu kabangini yo mani simentalang gijurai barakoj kabana kakot jingruai kanambar kaba laispa katsau donut jonga lagat tingi donut jonga lagat dongin tembul jong mi aikan long Kani kapor benta ngimdon I Yesu nakaliang jong jingseng samla balang Presbyterian nongjri ka ai kublei ya pi iwei pa iwei kamtam I masa je I marngar I balong I festival conductor jongi I blashim ni kani ka benta ka ba kraw ka ba penlong kani ka program jongi ka ba jom bat I ai kublei ya pi iwei nong shim benta ki blakit khia ya ka kam ka bala bensyat api bat to ai bo blei undon rengkat ya pi iwei ba pindang la Bankit ya kakam ke jong u haki sib ki por baro ke jing im ke jong pi bat imdon I Yesu akane ke por menta ngan khotno ya I temen besan WB mali bein duai lengkot nak benta ke jing seng samla bat kumju ru bein kerku penwai Talking duai
hakabawai no ngisung ban aingu me kanat bi sai sin pat ya kamel sngoba ban ya lam yang ikum kejing seng semla hak pengilayo pendap ya kena program ke singing festival nya ingu me tribe me melaya lam na basdang har ko bawai no jong kena kejing seng kejungi ingkar pat ya me bem sumha ban kerku ya ki ai bro meliyo pendam kerku kanat bi ya kinung chimanta iwei pe iwei ki bala ban pendap ya la kejong ke benta ko melachanya ka kejing seng semla kerku ru kanat bi ya ki mensim ki bakordor ki bapej bat ki basngam ya kena program ni duai ru men sumha nang ya lam ya la kejong jingis semlah ki por pro pada lang ru ingin ke por rang bar ki jing ba kejong blei ku pa na bom cukut jing ai Jesus lam ru ba jing slok bahun batyang bat pecet bor jum sim ko kene jing kerku kenang don dekat ana ya lam ini mentah bah la kerta amen.